Khublei shibun ïa phi paralok baroh ba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi ban pyntip sha phi ïa kane kawei ka notice khwai khabam kaba best bha hapoh Mawlyngdep, West Khasi Hills District. Te kane ka jingïakob khwai khabam ka long ba biang bha namar jong phi ki paralok rawan ban leit namar ba ki don ruh ki jingai sngewbha. Ha kaba ka dor tiket ka long tang 400 tyngka, hynrei phin ïoh ruh ïa ka jingai sngewbha ha kaba kaba nyngkong phin ïoh da ka pisa 50,000. Te to ngin ïa sngap ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice khwai bad sa peit haduh da kut ban peit ïa ka jingtheh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung ha Mawlyngdep. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai khabam. Ba yn pynïaid da i Bah Kynjai bad Bah D Thongni. Ka jaka ka dei Mawlyngdep, pung i Kong Twinsina Nongsiang, harud surok Nongstoiñ sha Riangdo. Ka post nongkhwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Te ka tarik ka dei ha ka 18 tarik bnai ba 5 2024, kaba dei mynta ka taïew hi, sngi Saitjaiñ. Te ka dor tiket ka long 400 tyngka shi ryngwiang uwei khwai, yn ai khwai tang kawei ka pung kaba heh. Te ki jingai sngewbha ki long kumne. Kaba nyngkong phin ïoh 50,000, kaba ar 20,000, kaba lai 10,000, kaba saw 5,000, kaba san 2,500, kaba hynriew 1,500, kaba hynñiew haduh kaba 10 1,000 tyngka, ka mut saw tylli ki 1,000 tyngka. Te nalor kine ki prize kiba heh ki don ruh ki consolation prize haduh 25 tylli mar 800 tyngka. Te ki kyndon ki long kumba ju long ha ki jingïakob khwai dohkha. Te ha katei ka sngi ka don ruh ka lucky draw. Nalor ki dohkha rim ba bun, yn theh dohkha thymmai biang ha ka 10 tarik bnai ba 5 2024, kaba dei sngi Thohdieng ba la dep theh dohkha. Te sa peit haduh da kut ïa kane ka jingtheh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung, ha kaba kane ka video kaba nga pyni ha phi, kane ka video ki theh dohkha na ka bynta jong phi ki paralok rawan ba wan ha katei ka sngi. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha ba mih na ka pung, ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Te lada phi kwah ban tip kham bniah, sa phone ha kine ki number 8837275703 lane 9366337538. Te to ngin ïa peit noh ïa ka jingtheh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung. Ki dohkha ki long ba best bha haduh katta. Nga khot nga wer ïa ki paralok rawan kiba sngewtynnat ban khwai khabam, wan la 18 tarik bnai ba 5 hangne ha pung Mawlyngdep. Te ngin sa don ruh ki prize ban ai sngewbha na bynta jong phi. Bad ngi la theh ïa ki dohkha mynta tang kiba bha suda. Mynta ka step 10 tarik bnai ba 5. Ïa ki dohkha ruh biang bha na bynta jong phi, nga la theh haduh 3 kwintal tam. Te sa wan ha kane ka pung la sngi Saitjaiñ. Okay. 25. 25. Ama dekho. 24. 24. 24. Mynta ka step 10 tarik ngi la theh ïa ki doh hangne ha pung Mawlyngdep na ka bynta ban khwai kha bam la 18 tarik bnai ba 5 snem 2024. Te peit ki dohkha ki dei ba best bha. Te nga khot nga wer ïa ki paralok wan sngewbha sa wan la sngi sa jaiñ ban wan hangne ha pung Mawlyngdep. Pung ruh ba itynnad bha, ki dohkha ruh ïa theh haduh 3 kwintal tam. Te ki prize ruh ki long kaba nyngkong ka dei 50,000, ba ar 20,000, ba lai 10,000, ba ter ter kin don haduh 10 tylli ki prize bad consolation 25 tylli ka dor 800 marwei. Te sa wan ha kato ka sngi ka dor jong ka bai rung lane ka bai khwai kan long tang 400 tyngka. Syrang uwei khwai bad ka dei ka sien kaba nyngkong ban khwai hangne ha West Khasi Hills, hangne ha pung Mawlyngdep. Khublei shibun.